Dap dan jing lingo jing imru haper thei nishanya tangha kaspa ni phet jai nau blei ki jing jing khuslai ha jing im kiwan ban phai shu blei ngim kwa ni nang phet ngai pen ban Assalamualaikum neka kalong ing Kristen kat banan jan kipo lanang ring suai penban jing Shakri lanang Synjor hakikin kai shinrang dei hang nekan poi kabor jing bitaru Blei kan wan Ajing imruha berthei ngim khuslai kacha bangile kacha bangipai ngim dom porban Shakri Blei ajing im jong Aisha berthei kapor jong kat banang jan kipor lanang ring suai penban jing Shakri lanang Synjor hakikin thei syarat dei hang nekan poi kapor